ngi na kalian ko office ngi le kat bangila bangin ya penbet ya kakam ti kata ka bom don hok bom hok ti ka syong haki ka jingwan jong i acting chief mantan bangi ya kendo kadai be halor ka tu hi ka nong rim baki kwa ban pensyai ya ka jingbom yo sanat jong usiem namal baki ong ba kilarai da ka executive dorbar ka jongki ban wani kendo ingi ban kali ka jing penslam ka jongi ti nakaliang ka jonga ba i in charge ka be dei bat ka ilaka ila ban biang ka ju hi kumbang ila jukren ka por sa ka por ba ngidang update ya acting chief ba in pendap ya ka kamram ka bangi pha na kani ka office ka jongi ba in penbiang ya ki electors ti kata kadi ka kadi jing kadang don ka jing sa teng na kaliang ka jong i ba in penbet ya kita ki electors ti na ka liang ka jong i ila ai ka assurance mentan ba in pen state ya ka kam ba in la yo ya kita ki electors in saya ya ka kam ko ba dei ber ka sola syakhamat ka por tingala ong ki man nakaliang ka jong ki kin bu timeline bat ki ba dei bat ki kur na ni bat ki menteri ni te namar ba dong ka proses ka khamlong lengdi kat kum jing so thu jong i namar pi ha ban replace ki ha ban lech ki kur ban yo ek recommendation jong ki kur gini kita prokhoi ti specifically kam don ek timeline hendring i ong ki kat bakila ban pendep kloi kadang khamba ti specifically ka timeline i khambu hi ki tang pade ka syong haki pade la kila ban pendep kham kloi ni la ban pendep ka kam ha ka bede bat ka hima sora unak leng council kan pelong dak election jingit hoi kum bangila kren do kini ki banai bla adap bangi ha ban le bet daka election namar bangila don semua candidate melawan ban apply ban penitu ti nakapos ka por ka tai ka de ju comments ka bangi na ai sikit pa ba no song snong ka thai ni ma so raro bakin so thu bangi ha ban rely be ka natural justice la da don menu bakwa ban wan chakmat ban khun ya ni ka khet chung ka jinglong sim thi tingi ha ban ai chance be ke ti kran ni kita namar ba mo ngi na kalian ko office ngi le kat bangila bangin ya penbet ya ka kam ti kata ka bom don hok bom hok ti ka syong haki ti kata ka pen khenya ka riti ka dustur giru na do singi ka basdang ila ong bet ba ka datang ka procedural labs ni kam ya kren ya kata ka riti ka dustur ni rely bet ya ka procedural labs kumno bangini pen bet ya kata ka procedural labs ka bai dei bat ka ni ka jinglong jong ka hima sola bat ya kata ka jong ka jinglong badai ne bom dei jong ta candidate te ni na kaliang jong district council ngi numla ban determine menta ni ha ban pe ki kot kisla da wan ban bu ki kot kisla shani ti hadu menta ku mangila ong na ka por sa ka por ba ula don candidate ula wan mani kendo in charge jong iru ba udon kata ka jingtu ban ile ikani ka election ban khun ya sim sora tingin ya ai ini ai lat namar ba kadai ka kalenti kata kalau natural justice mo mangi ha ban ai ki kam da dei ka jing ai jing mut long ki syukwa bangin pen scam na kaliang ka jungi ka district council ya ka communication ka bangin ai ki nang ni syakmat kan long ka daga jing tho ka ba kiru kila ban bu report sa ka office ka jongki tin na kaliang ka jungi ringi sudai hi na ma brosh ka tu ngila syue kren daga khtien ngila syu batha e ka kam ka ba u acting sim madu ka sngi ka bangi ngi thungi i ku acting chief ba kini ki kam lai sautali ki ba ha ban pendap kerki no ti menta pada la kat kum ka jingwan ka jongki ha bakila erai ti ki kwa da ka jing tho nangi ya ka lenti ka ba acting chief acting chief de manshim tingi rungi ngin sapet kini kinyat sngi ngin sa ai ka badon kam man ai ha ka be de bat ka kam jong ka ima soala